Uwei u nonghikai uba dei ban hikai ha kawei ka skul ha West Jaintia Hills District u khlem lah ban pyndep ïa ka kamram jong u bad kane ka buh jingeh ïa ki khynnah jong kane ka skul kiba dang donkam bha ban seng ïa ka nongrim ha ka jingpule puthi jong ki kum ki khynnah. Kane ka jia long ha ka skul Larnai Government Lower Primary School, West Jaintia Hills District. Une u nonghikai ba pep skul u dei uba la tip kyrteng kum u Wikiru Shylla. La thung ïa u kum u nonghikai ha katei ka skul naduh u snem 2012 bad la kynnoh ba une u nonghikai u wan skul tang 50 ne 60 sien sha skul. Ka Khasi Students Union West Jaintia Hills District Unit hadien ba ka la ïoh ïa ka jingujor na ka shnong Larnai ka la hiar da lade ban jurip ïa kane ka skul ha ka 28 tarik Ïaïong. Ki nongïalam bad dkhot ka KSU West Jaintia Hills District Unit ha ka jingïadon lang ki nongïalam ka KSU Larnai Unit ha ka jingjurip ïa kane ka skul ki la lap ba une u nonghikai um ju poi skul. Ka KSU ka la ong ba na ka liang ka shnong ruh ka la phah sha une u nonghikai da ka jingthoh pynban u la leh bam sitñiew bad um shym la wan hikai sha skul. Ka shnong une u nonghikai ka dei na Wahiajer bad ka shnong Larnai ka jngai tang katto katne kilometer. Hynrei ïa ka daw ba pep skul une u nonghikai u tip kham bha ma u. Ka KSU ka la dawa na ka tnat pule puthi ka sorkar jylla ban pynsaja ïa une u nonghikai khnang ba kane ka jingpep skul jong u kan ym ktah ïa kiwei ki nonghikai bad ki khynnah skul. Ki khynnah skul ong phi baroh total baroh man? Naduh klas, naduh klas, naduh klas 5. Klas 5. Yo bi kumno bi jan tu wan sien bi drop lem ko hadi la le kena hadi na la suk la suk na no wan tu wan wan ko ni. Yo ong het ei pun ba chau het chnong le klau het chnong ba ba wa chau yo bor no. To ong ngi yo bi tu wan het chnong hadu kan ni la duty. Te ma dei ho ïa transfer dei se to ong so le dang ra transfer ma ïa ka proof to dang transfer. Aman ni klam ngi ong ïa u member ngi chnong ïa forum ong che u ko ka da man. Ong ïa ong ïa u. Che u ïa transfer u ki ka ma ong ni man. Ong em ong dei member ngi chnong ko ngi chnong. Ong kine. Che, ile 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 ile. Ong kine man ile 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 dang ne ile. Di ma pas ne medin i. Ma pas ne medin i ma kuja ha kuwi. Kuwi mudu. Kampi. Mesti ngi bo chi benar benar dang bo de mo de mo complain je ki da ong na ya ya ku ka tu snem mo complain ya ngai le du kami complain. Susti kinsting, tu kami kinsting, kami pi kon kon ke ap ni diong ma chi pa kende pa kam kena ni. Alo ka te kena kat ni ni ha ke chnong da thaw ile. Chnong Nangkien. Khynnah nangko tu wi sing nangku nangku. Nang la skul jingskil uta kan to ïoh pos kumne tu sa wa kat te khynnah. Tu ha wi le. Kan dei te man nangku ga ga. Tong nang kang ban. Suku. Kamra kamra ke dia dia di hall. Di hall. Ini sa, suku ke sa, suku kami. Kami kami i le kami chnong. Haduh heh chnong, haduh isi chnong, chnong chnong ura le. Kan ba ko. Ini kon i kan chnong kami Nangkien chnong Nangkien chnong haduh. Te pla chnong chawa lem jo. Pla chnong chawa rap. To hini to pla. Ini ha hini ini kan te kena ko bukan tin nang ka chon ni bi ka ba ni. Mudu pi ma wan so ma jingskil kan to jo heh i ka to ki kli te skul ka. Pi yu skul yang sorkar. SMC. SMC ka amu ka head. Nga ïoh ïa nga ka. Jadi yang na chnong chnong. Kumno bi tu por ong ka head ïa ïa ko chnong ïa mar ko chnong ïa ki mar ïa nga ko siu. Ïa ïa ko SMC ni no. Head man phone ka mesti man phone. Ko lam kam ko duai. Teman jingskil to ong ka sa ka te kam man ïa no. Te ong ko man ko i por wan. Man ong ngam ïoh por em kam menjadi sini man kan man kin na. Saya kata kan ka proses no, balai betul. Saya ïoh kita bisa. Mungkin wi, bila tu mencuba mencuba bahwa slow process ni kita kan man slow ïoh apa, ïoh. Jadi ïoh kan man tik men, bila man to. Em kam ku skur chnong than ha, em kam ha ku ha ka to belum ka skur ni to. Ku suku ita ka chula bila kan iklan masa ke tim kuat thaw. Te mudu ki tang klam te ku heh ïa nga pyrem jur ïa ja te ku heh klam ïa man ong ïa bor ïa tu. Ba ai kynda ai ka bu ki tu bru te nang kau ai ka bu ki tu bru te mudu ki ong ki i ma si pas na te le injing jari. Te phi ki khon ka chnong. Ka sing yang tu ïa nong ai ai tu lo ki nong ta extra. U te chong chong ma chong. Mudu ki khon ka chnong khon ko la ku khon ni ma ni ni u chnong ka hi ni. Man hi te man hi te da man ma ong man siang tia ba. Ba le du du pha ki khon ni ni lam i mo yang district la man du du ko di khon la man nga man ong. Man sñiaw du i da man sñiaw kheiñ ki sa. Phi na ka seng ka kam. I hap lai hap din la hap lai chaphrang sa. Chaphrang ba la ïa transfer, transfer la da man i man hap lai. Phi ïa du ki da ma ki ïa. Jadi ngam phi than da wan phi ïa wan nongtrei shitom. Tang nongtrei shitom kam phi ko em hini da man. Masa phi leng sting clinic na skur ko hini de. Man na skur masa kal te phi ba chrim si ki khon le na ïa wi no. No, te ïoh ka dei man to, skur to, ko wi si kam ku khynnah to, te ka post to, ïoh ise. Ka dei du em le nang, mudur du man, ka post em. Te ka ïoh information ka mo ka procedure online. So ïoh order mo ka. Ïoh te kam ni man, mo, te man du da ban, te ko da kata, kam principal mo, kam Miss New. Te kam ni da man ni ko, ni ha la asin asin da ong. Te man jingskip te man to. Dei ni dei ni ma to ong sa ong mynta dei ïoh ong ban chem dei sini. Mynta sini dei ki kheiñ ki to hi man. Ki kheiñ ki man eh khynnah ki khlem khih khlem khan. Man i wi liang man da sñiaw ïam rem ba na liang i man to kam i won he. I ha ga ga kam ram ïam ki. Sa ko pla man ong to sa kau khih man i man kheiñ ki sa kau kheiñ ki ïa khynnah ki ni ha ong ki to ong daw ong biang biang ni. Halor wan man, man pun to por wan man, ong ngam ïoh por ong kam ïoh por man, sñiaw ite sñiaw, sñiaw ïam re man sñiaw ba wan kin na te ki to kin, kin sting ki kan ki kam na. Ni leng nga ka president ki dei ni ka kam ki subo. Nga mudur da ba chat kini ki member ïong i ki ka president. Ki lem pa ïa kam ni ki jingeh kam ni. Ki mut to ïoh ki da ka khlem ka kam man ki da ka. Chah beiñ no. Man lo kam chah beiñ uni u nonghikai nga prem jur, man uni u ki ru, u ki ru phylla nong nga prem jur. Nga prem jur ba. Hawar em da ka sat ka tik, hawar em da ka ïoh da ka kam ka jam. I jaman bru ka trip system ko chi bna ar nai ye wen mo. To u tip sa man, to ïoh, ïoh sa ta ka het, ïoh sa ka chnong man kam ten. Ha, halor u kam ten man, u na sñiaw sorong, na sñiaw nga wa man. Nga sñiaw wa to wa, wa ma ga man em man, ini waroh te man wa em boy, wa em liang lagi kam putih karo. Te man em kena ya kam ni kam dem hos ni pat juga ya kam kena skur dem hos bang. Ha, mudur juga ada pila kami dem ha. Ni por wa man por wa la skur. Sar ni kam ure hu hu sa mi le ye ye. Kam ram na man chen chen si man. Sar hu duty yang wan ni kai. Te. Mata igini teman igini. Le i le ye sar. Igini em, igini em ni kal sar em ni teman ile man kam pun teman. Dulu ka step mit em la ka system kan isli. KSU West Jaintia Hills District, District ka KSU Larnai Unit. Ïoh ïa ka jingujor ïa ki katu kani ngut nongshong shnong, haw ïa to kani skur hi wa em hini, ni ka Larnai Government Lower Primary School. Wa em hini shnong Larnai. War ïoh ïa ka jingujor ba war em wi nonghikai. Wa pyrtuit u Kiru Shylla. Naduh ka snem 2012. War ïoh ïa ka, ïoh posting hini, tangwa naduh te snem haduh ni sngi, ju em u lai skur u, ki sngi wa lai u le, la katu la 11 snem, jan mem tang ki spah sngi la wa lai. Hapoh 50 sngi ïam te wa da em u lai skur u, wa la 11 snem. Kat ka wa man ki ki nonghikai, wa da ong ki em soo ngut ki nonghikai. Tangwa naduh te ki por da lai hikai du le ngut hi. Ïa uni u nonghikai, um ju lai skur munu munu le. Um tip ne ka daw, na ka liang ka principal, na ka liang ka SMC ïong ka skur, na ka liang paidbah le mem u complain, ta haduh ni dang kini wa da dep, te wan complain ki paidbah sha ka seng, le ïong i ka seng sñiaw khia, sñiaw ban jur i, wa tang da tip i, ïoh ka dis ïoh ka jingnang jingstad to man ko em kam, ko em kam bha. Ha kani ka juk kani, kani ka skur le, to ka ïoh skur man ko ïong community hall le, ïong ka chnong. Ki khynnah skur em ki kamwa 194 ngut. Tang ba ki nonghikai duna ki. Ki ïong skur le em em hi, te le ïong i kyrpad ban jur i, dawai le. Na ka sorkar. Na ki ba department ïong ka ko em hapoh West Jaintia Hills District. Ïoh chim khia ki kini ka kam. Ïoh pynshitom ki. Ïoh te u nonghikai. Ïoh le i kam kini ki jait kam. Wa bam du ïa ka tulop. Khlem da la hikai, khlem da pyndep ïa ka kamram ïong u. Ho pait i ho kini ka chnong Larnai man chnong nongkyndong. Dang bun ki wa doh wa duk. Kum ïoh ki pli u pynlai skur sha sor kam ki te wan. Tangwa ka ïong i ka seng, i kyrpad i sorkar wa u chim khia ki ni kam, u pynshitom ïa uni u nonghikai. Ha ar i ki daw wa ki da transfer ïa u da leh kam ni kam tai tangwa. Dine ïong i, i ki dang lai chiphrang, dang lai chiphrang ïa u bud dien ïa ni kam. Khnang wa kini ki khynnah ïong kini ki chnong Larnai, ïoh ki ïa ka jinghikai ko miet ko bha, ïoh ki ïa ka jingnang jingstad. Kam ïa ka foundation chnong ïong ki ko biang. U kyrpad ïa ka sorkar thung wa ïa kiwi ki nonghikai ko biang. Ko pyndep hok ïa ka kamram ïong ki. Ym to u ong ïa tang wa ïoh ïa ka sorkar. Ïa bam du ka tulop. Khlem kre i kam, shin pait kano dap dei myntien u ïa ai ïa kine ki khynnah skur. Ha kawa haduh 194 ngut em ki, tangwa tang ki ïung skur leh em em. Hapoh hall community hall leh ïa chong ki. Te ban jur ïa la sorkar wa la ïoh ïoh wa ni sngi ba jingna ni stad man skit ko em kam. Te nga song ngut. Jingna hikai dok ni. To ite u bam tulop, u bam tulop bam aju, i liang yong ka chnong jingna hikai, extra da thung ki dok leng song ngut. Jingskit to ïoh bor, jingskit u to ka stong to halor ïoh ka chnong to ka ïoh kit khia ko ba ïoh ko ba ïoh ïoh ai bynta ki khynnah to de bun ki na ïaleh ka pli. Ka mon ka chna lad khut lad khut iti ïoh u. Ka stad ka tip ïoh ka skur. Halor em u ïoh u ka tulop yong sorkar ïoh u. Lem em ki tang kini u thung extra ki yong khun ka chnong ka kat hikai lem ïoh de ki pli kini. Om ïoh mure ïoh lem ni ma ïoh kini ki hikai ka man kate kini ki nong hikai kate ku man ling ling kate ïoh ba kristom ki chna ba u khia ki. Tang iwi man nga u sñiaw em rem man man chem principal. Ka dei principal man ka man ïa ka skur to pait ka man chem man ïa phone ka ong u pani to to pani ïa u lai chi di ai lai chi khmat. Ite u to u sain ka mar kom ba ka bon 2000 na da 2012 join. Tang ma khein ki sngi sa tang 50 sngi le. Em u ban hikai u bru haduh 11 ki snem. Phi mutdur da phi nga kwah buh jingkyrpad ni liang yong sorkar. Kam kini ki jait bru to tang di transfer u ai jibi ar ka lam to to pynduh to pension pension. Lada ai nuksa ki hunu bi di bha khein ki to ka chnong ki to ka nongkyndong u leh karo u leh karo ngai jan ïoh ba i. Hi por u dang wan hikai u leh nga kemo hi por u wan hikai u leh bun sen di mu ai wan. Tang ite wan tang wan u pynduh ïa kamram u mnut kam pun rei di bha tang wan bru. Tang wan hini teman nga sñiaw man da khia haduh kate kate man video yong i teman. Ki pli khynnah skur ni bha skur to ka bot lom yong bot lom yong ka stad ka tip. Ni bha i ban khajek nga sa yam rem ba ni bha tip bilik ni da man ni kam nut ong wi u chling det. Tang u sñiaw si ong man ron step do tu sngi sing wan hini step le lai principal ong ko man lai principal lau du kusem secretary u member yong i lai ngam em ïoh lai. Ka ong u ni pan te kam ong ko nut ei ni bha wa sok bor ki member chnong. Te ni liang yong nga teman nga sñiaw pyrem jur man ki te u sok bor. Ni bha Ni bi liang nga sñiaw yong nga kam u da em kti lang i man u ïa. Sangeh i wan yong hikai u bru nga sñiaw kam kite ki bru ma ïa di ong. To mo em ki kam kite ki jait bru jingskit to hanu. De ki kam ki nongïalam chnong de u burom i ki naduh u sdang i kam u seng i to ïa lai lang ki chnong. Hani liang yong i ni. Ni liang yong ki nang em de ki jingsñiaw ki bia. Man la di i ki seng sñiaw ki ni le. Nang pyndam nang pynblok ki kam te teman ni liang yong i pyrem jur i kam ni nonghikai kam ni kam ni jait bru. Teman ni bi liang u ban ni sen ni liang kam ni phot chnong ni member chnong ni le u wan ba wan um tip i ku ku wan wan ong u wan wa u klam man wa ong ban man mat i la le ye bai ne tam nuk ong tang wa ki ktien da em u mi kam te ra ki ktien. Te ngan ni liang yong nga teman pyrem jur kam ni te ki bru em ki lang. Hawa kat ni ki khon jait bru nya trep yong i bosat u tip da bon. Ki thuk ki thuk kreh ki ki mela ki pli dok 500 2000 tulop da ïap ki pli ki te nya dok ni bha lo de bon.